Ka India bad ka Pakistan kin pynlong ïa ka jingïakren hapdeng ki shipai mynta ka sngi ban rai ïa ka lynti treikam jong ki ha ka lawei. Namar ba ka por kaba khadduh na ka bynta ka jingïasangeh thma ka la ïa mynjur hapdeng kine ki ar tylli ki ri, kaba la pynbna ba ha ka sngi Saitjaiñ ka la poi sha kaba kut. Ki Director General of Military Operation jong ki shipai na India bad Pakistan kin ïakren biang ha ka sngi nyngkong, kata mynta ka sngi ha ka por 12 baje. Hadien ka jingïakren jong ki ha ka 10 tarik mynta u bnai ha ka por 3:35 baje janmiet. Hadien kata la ïa mynjur ban sangeh noh ka jingïasiat. Kaba la long ka jingpynsangeh ïa ki sngi jong ka jingïakynad namar ba ka Pakistan ka la thmu ban siat ïa ki ktem shipai jong ka India bad ki riew paidbah da kaba siat ïa ki liengsuiñ. Katei ka jingkynthoh jong ka Pakistan ka long hadien ba ka India ka la sdang ïa ka Operation Sindoor ha ka 7 tarik May, kaba la thombor ïa ki jaka rieh bad ki ktem jong ki lehnoh kiba don ha Punjab bad POK jong ka Pakistan, lyngba ka jingther da ki namding kum ka jingsiew kylliang ïa ka jingthombor jong ki lehnoh ha Pahalgam ha ka 22 tarik, ha Jammu bad Kashmir ha kaba 26 ngut ki nongjngohkai pyrthei ryngkat ki shipai ki la duh noh ïa la ka jong ka jingim.